Hello guys, welcome back to my channel Khasi Free Fire Information. Te mynta ka sngi 26 tarik jong u bnai January, ka sngi Republic Day. Te mynta ngin peit shuwa ïa kane ka event, ka shopping spree event, kaba ngi lah ban ïoh discount haduh 90% bad kine ki sopti. Te shuwa ngin peit ïa kane ka discount, ngin peit shuwa ïa kine ki rit ki ria kiei kiba don bad kiei ngin ïoh ïa kane. Te shibit kane ngin ïoh hadien ynda ngi la lehkai kumto 30 minit ei ei. Bad kane ka custom ngin ïoh da kaba ngi lehkai bad ki paralok shi match shi game. Te kane pat ngin ïoh da kaba rah booyah lai sien, ngi lah ban rah booyah ha Clash Squad rank ne ha Bermuda rank ruh. Te ïa kane pat ngin ïoh ha ka 30 tarik, 30, 31 tarik kumta. Kane kan sdang ha ka 30 tarik, 6 baje janmiet kumto. Ngi hap ban peit ïa ki video, kaba ki ai tournament ha ka 30 tarik, 6 baje janmiet. Haduh ban da dap 5 lak live watching ngin ïoh iwei na kine ki tiar. Ne 400K kan, kaba mut ngin ynda la dap 400K ka live watching jong ki, kin ai ïa ngi une ka skin jong une u pet. Bad kane ka lai tylli ka diamond voucher ruh ngin ïoh ynda la dap 3 lak ngut ki nongpeit. Bad ïa kine pat ngin ïoh ynda la dap 5 lak ngut ki nongpeit. Te iwei na kine kein ngin ïoh, ngin ym ïoh baroh, hynrei lada ngi jied emote ngin ym ïoh une character, lada jied character ngin ym ïoh AK. Kumta lada kwah skin gun ngi hap ban shim AK, lada ngi kwah skin pet pat ngi lah ban shim skin pet katba phi kwah, tang ba iwei na pdeng kine kein. Te mynta pat ngin ïa peit noh ïa kato ka shopping spree. Te kane ka shopping spree nga ïoh 74%. Te lada phi kwah ban shim ïa kine, kaba mut phi hap ban pyndap ïa kine 443 diamond. Te phin ïoh ïa kine ki tiar. Khlem da pyndap ïa kine ki 443 ngin ym lah ban ïoh tiar, namar kim shah ban shim tang iwei tiar na kane. Hooid, da dap 443 ki shah tang iwei ruh, hynrei kat bym pat dap kane ka 443 kim shah ban shim. Peit, nga kwah ban shim Elite Pass bad kane, tang Elite Pass bad kane token hi, ka Megalodon Scar token. Hynrei ka dang long tang 233 hi. Te namar kata ki phah pyndap noh kein haduh ban da dap 443, mynta te ngam don diamond shuh, don tang 200 tam hi, te ngam lah ban shim. Ngan sa shim pat ynda nga lah top up biang. Te lada phi kwah ban pynduna diamond phi lah ban click nangne, tang ba ka rem pat ki tiar. Da phi shim ne 62, phi lah ban shim tang 313 minimum, kaba mut minimum 313. Te lada phi shim kane 56 pat minimum kaba tad, mut kaba phin lah ban rah ïa ki tiar 100 diamond, phi lah ban rah ïa kine ki tiar. Tang ba ka rem pat, peit ka Elite Pass ruh ka la poi haduh 219. Te lada nga shim kane pat tang 129 dei. Te pher bha. Na. Te sa jied hi ma phi kumno phin shim ïa kine. Bad lada phi kwah ban rah ïa u character ruh phi lah ban shim ïa u ke tang 155 diamond dei. La tad bha. Te mynta ngin peit pat sha kane. Kane ngam pat ïohi don aïu ne ka Thompson bad kane. Bundle kynthei dei. Ni la ym don diamond shuh, la ne bundle best hi tang ba ym don diamond shuh. Te ngin dei ai free te ngin shu spin free kumto. Shim kane, kane ym donkam re. Kane M4. M4A1 kam donkam ruh leh. Shim da kane. Ïoh ne ym ïoh spin free. Ani kam ar spin free, diamond ruh ym don, not spin ra. Eh, noh shatu. Kane ruh kan kut shibit. Lashai kan sa mih da kawei pat ka skin gun hangne. Tharai kan ai da kham best skin ba kham heh kein. Te paralok, tang kane ka video ïa mynta ka sngi. Te kyrpad ïa phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka channel bad press ïa u bell icon ruh khnang ba ynda nga la upload ïa ki video kan poi ka notification sha phi khnang ba phin ym miss ïa ki video related jong ka Free Fire. Te khublei shibun na bynta ka jingpeit jong phi kane ka video. Tata, bye bye, see you next video. Happy Republic Day ïa phi baroh.